Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kum ban kynmaw ïa ki matti jong ka jingnoh synñiang jong u khraw pyrkhat jong ka jaitbynriew, ha ka sngi Saitjaiñ 5 tarik u Kyllalyngkot 2019, ka Saint Joseph's Socio Cultural Organization, Laitkor Parish, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam, kaba ki khot ka First Phadar Doctor Sylvanus Sngi Lyngdoh Memorial Archery Competition, kaba la pynlong ha madan Laitkor. Ha kane ka sngi la plie ïa u mat dur sah kynmaw jong u Phadar Sngi Lyngdoh da u Most Reverend Archbishop Dominic Jala, SDB, DD. Ha ka jingïadon ryngkat lang jong u Bah A L Hek, uba dei u Myntri jong ka sorkar jylla, u Bah David Nongrum, MLA ka Mawryngkneng, u Bah Lambor Malngiang, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka Laitkor baroh kawei. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang jong u Phadar Barnes Mawrie, SDB, uba la batai shaphang ka jingïathuhkhana halor ka jingïasiat khnam ha ka jaitbynriew jong ngi. La ïoh ruh ïa ka jingïakren na ka liang jong u kongsan jong kane ka sngi, u Bah A L Hek, uba la pynpaw ïa ka jingthrang ban pynneh pynsah ïa ka culture jong u Khasi. La ong ba nangne shakhmat ïa kane ka jingïakop siat khnam yn pynlong man la ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew banyngkong jong u bnai Kyllalyngkot man la u snem. U riewkhraw jong ka ri, u akhia jong ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Namar ngi i, ym tang ka kam jong i kum u Lyngdoh, i la long utai missionary bakhraw, i ba la trei shitom namar ka jingroi jong ka balang. Hynrei kum u briew, kum uwei na ki hynñiew trep hynñiew skum, i la long utai briew ba ïeit shisha ïa ka culture jong i, ba ïeit ïa ka culture Khasi la jong, bad i ba la leh katba lah ka bor kaba ka jong i ban pynroi, ban pynneh pynsah ïa ka culture bad riewspah jong ka jaitbynriew jong i. Bad nga tharai baroh ngi ïa tip ïa kane, ngim lah ban len ïa ki kam bakhraw kiba i la leh ban pynroi ïa ka ktien ka thylliej ka jong i lyngba ki kot ki sla ki jong i. Kumjuh ruh ban pynneh pynsah ïa ki rukom ki dustur jong i lyngba ki jingkren ka jong i, lyngba ki jingkyntu ki jong i, lyngba ki jingsneng ki jingkraw ki jong i. Te i Phadar Sngi shisha i la noh synñiang kaba khraw bha sha ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong i. Te na kane ka daw ngi don hok kein ban leh burom ïa i ha kane ka sngi, ngi don hok ban kynmaw burom ïa une u riewkhraw. Ba ngi donkam ruh na ka bynta jong i ba ngin peit ïa ka nuksa ka jong i, ba ngin pyrthuh bud ïa ka nuksa kaba bha kaba i pyni. Da kaba sdang ïa kane ka annual memorial, Sngi Memorial Archery Contest mo. Te nga ngeit ba na ki snem ban wan ngin kham bun shuh shuh ki briew ki ban wan ban shim bynta namar kane ka dei ka jingsdang. Te lehse bun ki briew kim pat tip shaphang kane. Ynda nangne shakhmat kin sa tip shuh shuh shaphang kane ka sngi, ba kin sa nang wan kham bun shuh shuh. Te sa shisien, sngewkmen ban don ryngkat bad phi kane ka sngi. Te haba phai sha kane ka jingleh, kane ka rong biria jong ngi mynta ka sngi ba ngi khot ka ïasiat khnam, ka dei ka rong biria jong Khasi naduh ki por hyndai. Ngi tip ba katkum ka khana pateng jong Khasi hyndai, ki ong ba hadien jong kata ka ïew luri lura, ka jingkulmar kaba la mih ha ka ïew luri lura, haba ha kaba ki mrad baroh ki la ïa sakma, bad kim long shuh, kim ïajan shuh, ki la sdang ban ïa pyrshah iwei iwei pat, ka la mih ka jingkulmar kaba khraw bha, namar ha ki por shuwa ka ïew luri lura, la ong ba ki mrad, ki briew ki ïa shong ha ka jingsut. Kim ju ïa pynmynsaw iwei iwei pat. Hynrei hadien jong ka jingkulmar hapoh ïew luri lura, ka la mih kata ka jingïashun hapdeng ki para mrad, bad hapdeng ki mrad bad ki briew ruh. Kumta, ki la sdang ban ïa pynïap iwei iwei pat. Kumta kim don shuh ka jingïashong shngaiñ. Te ha kata ka por, u briew u la leit sha U Blei. U la ong ngan leh aïu, khnang ban ïada ïa lade. Te ha kata ka dorbar Blei kaba saw, U Blei u la ong ïa u briew. Namar ba ka la jia kumne ka jingkulmar, namar ka jingïashong ïasah jong phi kam long shuh kaba shngaiñ, ngan ai ïa phi ïa kawei kata ka tir ka sumar, kaba phin sa pyndonkam ban ïada ïa lade na ki mrad. Ban ïada ïa lade na kine ki mrad khlaw. Te U Blei u la ai ïa u hynñiew trep hynñiew skum ïa u khnam ba ka ryntih. U la ai ïa u hynñiew trep hynñiew skum ïa u khnam ba ka ryntih. Bad da kine u briew u la lah ban ïada ïa lade na ki mrad khlaw, na ki nongshun, bad na kiwei kiwei pat ki jingma. Bad naduh kata ka por, u hynñiew trep hynñiew skum la sdang ban pyndonkam ïa u khnam ba ka ryntih kum kita ki tiar ïada ïa lade, bad kumjuh ruh kum ki tiar thma ba u pyndonkam ban ïaleh thma pyrshah ïa ki nongshun. Te kata ka dei ka history jong ka jingsdang jong ka ïasiat khnam mo. Suki pa suki, u hynñiew trep hynñiew skum la pynlong ïa kane ka jingïasiat khnam ruh kum shi bynta jong ka rong biria jong u ban ïaleh tamasa ha ki shnong ki thaw mo, ban ïasiat kai. Te hynrei naduh ki por hyndai ka dei ka daw kaba kongsan ka long ban ïada ïa lade. Te kane ka jingleh ïasiat khnam jong ngi mynta ka sngi ka long ka jingpynsah ïa kata ka rong biria jong Khasi naduh hyndai. Ka dei ka rukom ha kaba ngi lah ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka culture. Te i Phadar Sngi ruh ha ka jingim jong i, i la ïaleh katba lah ban pynneh pynsah ïa ki rukom Khasi nadong shadong. Kato ka jingleit jngoh ïa u lum Sohpet Bneng, lada ngam bakla dei Phadar Sngi ba leit nyngkong shato. Nangta ka jingleh, ka rukom pynrung jong i ïa ki rukom Khasi bapher bapher, wat ha ka jingleh niam jong i ruh ki long ki rukom ki lad da kaba i pyrshang ban pynneh pynsah ïa ka culture Khasi. Ka Mait Tyrut, kine baroh khoit ki dei ki jingleh Phadar Sngi ba i pyrshang ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka riti ka dustur. Wat la ngi long Khristan makna ruh ngim dei ban duh noh ïa la ka jong ka culture. Ka culture ka dei ka jong ngi. Wat la ngi long Khristan makna ruh ngim dei ban duh ïa kata. Te kumta kane ka jingïasiat khnam jong ngi, wat ong ba, oh, ba ngi long Khristan ngin ym ïasiat khnam shuh. Em. Ka dei ka culture jong ngi. Ngi lah ban leh ïa kata. Ngi dei ban pynneh ïa kane ka jingleh jong ngi. Ngi dei ïoh ba ngi duh noh ïa ka mo. Dei tang u Phadar Sngi, u Phadar da ba na ki jaitbynriew Khasi, uba shu spong beit ban pyni ïa ka jong ka identity. Ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka identity ba ki briew baroh kin ïohi ba u dei u Phadar, u dei u Khasi. Kata ka dei ka jingsarong te la ka jong. Ngi ïohi hangne, ba ngi ïohi ha ka jinglong jingman, ba ka jinglong jong u Phadar Sngi. Ba ngi kynmaw ruh ha ki snem kiba ngi dang rit ma ngi, snem 1979 kito ki ter ter. Haba Phadar Sngi u la pynïatylli ïa kita ki seng riewlum baroh. U don ka jingnoh synñiang kaba khraw wat ha ka kam hima sima ruh, ha ka kam U Blei, kam ka balang, bad kumjuh ruh ha ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ngi ïohi ba la bun bah ki jingnoh synñiang. Te na ka daw ngi ai khublei ïa u nongthoh jong kane ka kot, ïa u nong uba la wan ban ring dur, ban pynsah jingkynmaw ïa une u mot mynta ka sngi. Na ka bynta ba ngi ïohi, ka long kum kawei na ki eye opener, ba ka jingpynshai ki khmat ki jong ngi baroh, ba pynïohsngew ïa ki shkor jong ngi baroh, ba ngi dei ban sngewthuh ïa kaei kaba ngi dei ïa la ka jong. Te khublei shibun ïa i Father Barnes, i Father baroh kiba la don bynta ban buh sah jingkynmaw ïa une u mot ha kane ka jaka, ban pynkynmaw ïa ngi baroh ki longdien kiba sa wan hadien ruh, ba ngi dei ban kynmaw ïa la ka jong. Te kaba ïadei pat shibit ba pyndon sa ïa ka rong biria ïasiat khnam. I la bun ha kita ki nongsiat khnam ki la long ready ban ïa sdang noh ïa kane ka siat khnam, ba ngan ym shim ha kane ka por. Bad kane ka jingsiat khnam ka la don lypa naduh ka por ka long shuwa mynshuwa. Nga tharai naduh ka por mynshuwa ba dang don u pat don u Eklavya ruh ha kata ka por. Hynrei ka rong biria jong Khasi ban siat khnam ka la don lypa. Bad ha kine ki sngi nga la ju kren ruh ïa kane kumno ban pynkiew ban kyntiew ïa kane ka siat khnam. Baroh haba mynta ki leit siat khnam shapoh shatei shatei shapoh Polo, kam don shuh kato ka riam culture ka jong ngi. Ki la shu phong da kado kado ka riam ki la leit ban siat khnam ïa ki. Hynrei ha kine ki sngi ki la bun ki jingkren, la bun bah kiwei kiwei ki nongthoh kot shaphang ka siat khnam ki la ong kumno ban kyntiew ïa kane ka siat khnam ka jong ngi, ban ngin pynlong ruh ïa ka kawei na ki game kiba ym dei ban ithuh tang hapoh ka state Ri Khasi jong ngi, ne tang hapoh ka state Meghalaya jong ngi, ka la dei ban ithuh noh da ka national lane ka international ïa kane ka siat khnam ka jong ngi. Bad haba ki leit ban siat khnam, ki dei ban da don da ka riam Khasi paka. Khnang ba ngin tip ba ka dei ka traditional game. Ka dei ka game kaba la, ka dei ka jingïalehkai kaba la buh lypa da longshuwa mynshuwa ka jong ngi. Te ban pynitynnad shuh shuh ïa ka, donkam ruh bad ka riam ka beit ha kano ka rukom ba ngin siat ïa ki khnam ka jong ngi. Te kata ka pyndep pynsah, ka pynitynnad shuh shuh ïa ka jinglong tynrai ka jong ngi, ka jinglong ka culture ka jong ngi. Te ngam nym shim ha kane ka por ka jong phi bad i Bah Lambon la pynkynmaw ïa nga ba dei ban ong ei ei na ka liang jong ka Art and Culture Department. Nga la kwah bidong i ba i ban leh i ba i kumno i lah ban leh na ka bynta ba kin ïoh ei ei na ka Art and Culture Department. Tang ba i ong ïa nga to ong i ba phi. Te i ong i ban ong i ma nga ka long kumne, napoh ka dei ka Tribal Research Institute jong ka Tribal Affairs Ministry, ngi bun bah ki skim ban pynneh pynsah ïa ka culture ka jong ngi. Te nga khot nga wer, ym dei tang ki nangne napoh ka parish jong ngi, bad mano mano ruh ba kwah ban pynneh pynsah ïa kano kano ka culture kaba ïadei na ka bynta ka identity jong u Khasi ka jong ngi, na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka Tribal Affairs Ministry, Government of India, ki bun bah ki skim. Bun bah ki skim, tang ba ki dei ban wad ïa ka lad ka lynti ha kano kata ki skim kaba lah ban fit in na ka bynta ban rung hangta hapoh ka Tribal Research Institute, ba ngi lah ban wanrah bun bah ki development na ka bynta ka jingmyntoi jong ka culture ka jong ngi, na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi.